Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. MSPCB! MSPCB! MDA government! MDA government! MDA government! Conrad Sangma! Shree Cement! Go back! Go back! Shree Cement! Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki san seng bhalang ka Jaintia National Council, JNC, Jaintia Students Union, JSU, Khasi Students Union, KSU, Hynñiewtrep Social Youth Federation, HSYF, bad Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, ki la pynlong ïa ka jingïakhih kaba kyndit da kaba shong kyllaiñ myngor ha khmat u mot jong u Woh Kiang Nangbah hapoh ka compound jong ka office Deputy Commissioner ha Khliehriat. Kane ka jingïakhih ka long ban pyrshah jur ïa ka public hearing jong ka Shree Cement kaba dang shu dep pynlong shen ha East Jaintia Hills District. Ki san seng ki la dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban pyndam noh shisyndon ïa katei ka public hearing namar ba ki la kynnoh ba kam shym la pynhun ïa ki jingangnud bad ki hok jong ki paidbah kiba shah ktah. Ki la dawa ruh ba ka sorkar ka dei ban pynbeit bad pynïoh shuwa ïa ka hok jong ki trai jaka na ka Elaka Sutnga bad Elaka Nongkhlieh, kynthup ïa ki nongrep kiba long ki trai jaka ha Lum Shirmang, shuwa ban shim ïa kano kano ka rai halor ka jingpynheh ïa ka karkhana. Ki seng ki la pynpaw ba ka jingpynroi kam dei ban long da kaba leh klet ïa ki trai ri trai muluk, ki nongrep bad ki paidbah ka thaiñ, hynrei ka sorkar ka dei ban ïasyllok bad pynbeit shuwa ïa baroh ki jingïakajia bad ki jingdawa kiba dang sahteng. Elaka Sutnga! Elaka Nongkhlieh! Elaka Sutnga! Ka Bri u Hynñiewtrep! Ka Bri u Hynñiewtrep! MDA! MDA! Conrad Sangma! Prestone Tynsong! Santa Mary Shylla! MDA government! JHADC! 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 Go back! Shree Cement! Go back! Go back! Shree Cement! Go back! Go back! Shree Cement! Go back! Go back! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! UDP.